Hawi wa khubor khalaja ki sois on ki bai imsaho hakim la salang kila bandu jajno nak jing shali don bor ha sarkar nomor gile manin du ki por ndai ki jithaw kin cha kila mi burthai ban persai sarkar ki jing pu bishar khai jonga ni dei ki jing pang bila pona ba pertai phimla bu chunya klep ingi kila dawa sange mar ror ki jing ai dawai persai ki ne lima ka tanat ka koi khya jong ka sarkar jalla kila imlang ki khon ki ting jong ki no ndai ndai ki no phem ken slep ingi bun ki so bi ni khar ja ki lejan ki bu juma ki khon jong ki hinde don du bakwa ban isine ki dak ba akale ko mo banai dari ki pinya ingi ki khon jong ki sakala berlar lot ki sa shupokum ki so lakum khamdur wala ka sarkar kala persang mandi ora igni labun sna mandi kini gidai kharoi balia ka sa tengko ba ki jing em ki khon jong e hak ko bor bor melong wala sto kor khon mia bela cek nanu ding khang yo here tawon smaro tu khon kerjaan kini ki so andak basat ki khon jong bi hayeng naru ka sa do kala putri bi yong arjar rusa nomor kini ki sing kan ki jing ai dawai ban bes nong igi dari pi e jing i ong ki khon jong pi kim dan kam dawai e la tip hey mai balai ni khara ja ki jing bangi la mi ki khon ki jong pi ba po khatis nam karta ki hal sandar ki ba hajan tam ki jong pi hapling jing ni ki tarik khuzi ar ni ki so an lalin mor yo kin sari mi ki ya ki khon jong pi